Kani kadi ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli de iba da hon ramdi. Kini kilong ke mat bakong sanjong ka khubor mentak stem. Ka sarkar kadang khmi bnya ka jinglong jingman u COVID-19 Omicron bat penmi ikikendon be de kat kum ka jinglong jingman na ka por sha ka por ong ka tanat ka kot ka khya kari. La rakhe ka International Day of Persons with Disabilities hakal leng ka jalla. Ino kam lai hajar ngot ki dukhot ka NSUI hapo ka seng Congress bat la penlong ka tamasawa umngot ka baningkong e hasnong pedeng West Giant Hills District. Shwabangin pai shiki kubor ka nikalong ka jingpen benabadan kam. Katba ka India kalala bantau history da ka jingken jo shaka jingpen dab ban ai palat shispa klur teliki injection COVID-19 hakari ka All India Radio ka ai kuble ya baro ki doktor ki nurse bat kiwe ki nong tri bah khamat e bat ya baro ki baladep ai ka injection. Wat lakari kalapoi hau ni umau mer Henry ka jingya kun persya ka jingpang COVID-19 kampat kun. Ngi kentui ki nong sngap jongi ban ai inject pura bat kentui ki weiru ban le kumjo. Bat hakini ki ayom le kemen ngi kentui ya baro ban bot tikinai kini ki lai tuli ki lat jingya da. Dengi ka jingda kemut bat shintur peni jengai iwei na iwei bat le ku ya ki kiti bat kadur keman. Nakabenta ki jingtip bayadai bat ka COVID-19 pun hau National Helpline Number not iwe arlai kanda nyo pra not sao hendriu bat iwe not nyo san bat hau helpline ka jala Meghalaya kata hau number iwe not pra bat iwe not nyo not. Bat mentang ini paish ki kubor babnya. Katnat ka kot ka khya kari kala ong ba ka sarkar kadang khmi bnya ka jinglong jingman ukhyang jingpang Omicron jong ka jingpang COVID-19 bat pen mi ro ikikendon bayadai kat kum ka jinglong jingman na ka por sha ka por. Katnat kala pen mi ro ikijingkeli bashat keli barobor halor khunyang jingpang bathammai ka COVID-19. Ka World Health Organization kala pen bina ba ya Omicron kum variant of concern hadin balakmi bnya bha. Katnat kala ong ru ba kampat dan ka jingpen shisha ba ki dawai injection ki baladon menta kim tri kam habaya dei bat Omicron. Kala ong balakmi lenti ba ki injection kin ai ka jingeda persya na kinu ki jingpang bajur. Katnat ka kot ka khya kari kala kentu ye baro ki balabyang karta bakin let ai inject yaladi. Kalau ongru ba kibreu ki deben shim bat bot ikijo ki lat jingeda kum bajule kum ka jingdeng ki mask ka jing ai ka injection bat ka jing penjangai para breu. La rakhe ka sngi bakar pang jong ki breu ki baduna ki department hakeleng ka perthei ne ka International Day of Persons with Disabilities haraj bawan Shillong ulat ka jelau Satyapal Malik ong baka jinglong jingman leng baka jingdan jong ka klam COVID-19 kala ailat ban smutho iki katto kat ni ki mat bokong san bat ki jingjenjar jong ki breu ki badan jingduna ki department hapo kari ulai yatho baka iri India ka deka wei na kiri baningkong bansoi ka jingmenjer jong ka United Nations Convention for Rights of Persons with Disabilities UNCRPD bat ban pediang ki arpoi jat ki jingduna ki department ban sandori ki an hakkar dan jong ka ribat jilla. Ya kani ka jing rakhe la penlong ru da ka office jong district social welfare officer East Khasi Hills district ringkat ka jing snok tilang bat ka Meghalaya State Legal Services Authority District Legal Services Authority District Medical and Health Officer East Khasi Hills bat ka Child Development Project Office Maukanraw haka jingilang kabla penlong haka shnong jongsha hapo jong ka Maukanraw CNRD block la rakheru ya kani ka sngi ha sning ribhoi district ka President jong ka Association of Persons with Disabilities APD gong bilutisha nong bet ila penpaw ka jing sngungu ya ki paro kito ki bala ai ka jing kershan ya ka association ila ongro bah ki por ki bajanjar kum ka por jong ka klam COVID-19 ka sarkar bat ki bor badai khmi ki deben ai ki jing erap shaki bre ki badan jing duna ki department Menteri Ketenat Social Welfare ka Jallau ba Kermen Shillau la kerpat ki bre ki badan jing duna ki department bakin le ya ka Unique Identification Identity Card UDID bat ban penthma ya ka sernot jongki shaka UDID ban pentikna bakin yo ya baro ki jingerap baki dei ban yo tang halor jong ka jingpen I jongki ya ki kwat kisla ki babyang haba a jingkren ha ka International Day of Persons with Disabilities Northeast Disability Summit arajar arpway hapo ka jong ka phang ka jingelam ka jingshim benta jongki breu baduna ki department shaka jingken thoplang ka jingyo alat par ka jinglong bane hadin ka klam COVID-19 Uba kermenu lapan paru ka jingsungu ya ka All India Council for Technical Education AICTE ka bala ai kumba arts patli ki tiari rap kum ka new motion motorcycle ki crutch ki hearing aid smart canes ki smartphone but ki tiar multi sensory educational developmental kits but joystick wheelchair ki ban yarap ki bre ki baduna ki department ha ka jilla ban kershan bor ya ka jingduna jongki
Principal Secretary Ketenat Labour GHP Raju la ong bagi doktor kidi banya trailang bat ketenat social welfare ban penbiang iki kot kisla nak benta ki beri ki badan jingduna ki department. Ula pentip ru bakini kidi bandan ki lightly ki jingdan kam kata kalong ke jandhan yojana u adhar number bat u mobile number khnang bakin yo iki jingmentoi na ka sarkar. Kari India kala jam sha away pat umau mer ka jing ai injection covid ha ka ba ka jing ai injection ha kari hadu hanin kesngi kala tam ya ka shispa arpun riu kulur ngun. Katanat ka kot ke khia kari kala ong bala dep ban ai injection ya palat nyu pulai lak riu punyu hajar ngut ki briu ha ki arpur saw kanta bala dem. Kala pentip bakidan prahajar riu spa khat arngut ki balakot no naka covid-19 ha ki arpur saw kanta balala bat ka jingdan ki balakot naka covid-19 ha ka ri menta kalong khandai pu pra pon lai san naka shispa. Ka sarkar kala pentip bahadu menta la dep ban ai palat shispa lai pu pra klur san pholak teli ki dawai injection covid ki jilla bat union territory bat kala ongru ba ka jilla bat ki union territory menta ki dangdon ya palat arpu ar klur san lak teli ki dawai injection bakin ai ki pat ba. Kumshi benta jong ka nationwide vaccination drive ka sarkar kalayarap iki jilla bat ki union territory da ka basam ki dawai inject covid klem dan kamban siudor. Kani ka kubor kawan Shakpi da ka All India Radio Shillong. Lakhaliap no ek National Students Union India NSUI Meghalaya Unit hadin ba Presiden ke NSUI Uniraj Kundan ula priang ke city ino kam jong ki dukhat kasnat tri kam ke NSUI ha ka jilla. Presiden uba ban chai lang pingrup ula ong bapalat lai hajar ngut ki dukhat ha ka jilla ki la resign na ka seng congress da ka ba ong ba ka jing telot bat ka jing duna ha kalyang jingelam jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC. Kumjoro kumbasaw spa ngut ki dukhat jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress hapo jong ka jingelam jong u General Secretary jong ka uba Fernandez S Dakar hinin kesngi kilami no nakaseng Congress da ka baken no ba ka MPCC kamsyam lakhen snap yaki ula ongru bada ka jingkela jong ki nong yelam jong kaseng bat ka jing klempai khamat jong ki shaki samla. Menteri Ketenat ki kampo iyeng ke jela uba la kemen remboi ubalong UMLA ke Amlarem constituency hanin kesngi ula play ke Tamasawa umwat ke Baningkong Hashnong Pedeng West Giant Hills district. Ya kani ke Tamasa la penlong de Ketenat Arts and Culture ke jela ringkat ke jingi trilang bat Ketenat Sports and Youth Affairs ke office jong USDO Amlarem Civils Amlarem Subdivision bat keseng samla Hashnong Pedeng Cultural and Sports Club. Latip ya kawa umngot kum kawa kabakhui tam hakari India bat kajing penlong ya kani kata masa bashisngi kalong da kajing temu ban kentir ka kam chungok kai perthei bat kajing ele kai sports ha kani kata masa kentup ya kajing ya kop snap wandur ya kiling kajing king ling bat kajing ya kop king ling ke zip lining bat kiwei haba ajing kren ha kani kata masa uba remboi ula penpau kajing sengok komen ya kajing rakhe ya kajing sedang jong ki program ba per jong kajing dap san post nem jong ka jella bat kajing dap new pusan snem jong kajing yo la luit kari. Menteri Bakmi Ketenat Kerep Karyang Hakari Narendra Singh Tomar ula pentip bahadu mentala depan pa ikapisa ka Shillong nripo hajar kulur tingka Shaki Bank account jong kinong rep lengba ke skim Pradhan Mantri Kisan Saman Nidhi ni PM Kisan. Haba jubab ha kajingkeli ha kayeng dorbar Raja Sabha Tomar ula ong baya kate kapisa la depan pa Shaki khatway kulur sanpo lak ngot kinong yo mentoy kibakin top hapo jong ke skim. Ula ongro ba kajing temu jong kajing pentri kam ya te ka skim kalong ban penkiu kajing yo jong ki nong rep hapo kari. Kumshi benta ban ajing kershani ki kentai karbi na ka benta ban kentiu ka sap jong ki bat ban pen kup bori ki ka aranya ka seng ka batre ha ka than chite la mi ngi ka la play ka jaka hi kai su jan ne ka community tailoring center ya kani ka center la bu ka shnong Chandra Singh Rongpi ha ko hara ka ziranga. Kekenhun aranya kalai trilang bat kekenhun ki kentai karbi na kebenta ban penroy bat penne ke jingka mailing baki sap jongki. Ka aranya kalai rap ya ketika center de kilai teliki korsu jan da kejing temu ban ajing hikai ki kenhun jongki kentai ki barani ka sap bat kejing snutanat ban su jan. Ka Indian SARS-CoV-2 Genomic Sequencing Consortium INSACOG kala banjir halor kejing ai injection jong baro kibri ki bompat de ban ai ka inject yada covid pat kejing ai ka booster dose na ka benta ki bala tam sa pus nem kerta bat ki bala temen
Hakajing penni kubor berman nakatayo jongka ke insa kok kala ong bakajing bu hakmat ya kito ki badan ki jingma ni ki high risk ban a ya ka booster dose namar kini ki don duna bahai ki jing don jong kishi paya da hakamet ni ki antibodies. Pada syaban penkut ya kubor sashi sien ki mat bakongsan. Kasorkar kadang kami banyak ke jinglong jingman u COVID-19 Omicron ban penni ki kendon bayade kat kum ke jinglong jingman nakapor syakapor ong katanat ke kot ki kari. Larake ke International Day of Persons with Disabilities hakeleng ke jela. Ino kam lai hajar ngot ki dekot ke NSUI hapo jong kaseng Congress bat la penlong ki tamasawa umngot ke beningkong hasnong peneng West Ginger Hills District. Bat mentang la poish ke bukut jong ke kubor ke bawan chapi na ke All India Radio Shillong.